Ka burom ka long sha U Blei ha kane ka por ïa kaba ngi ïoh pat ban phai na ka ktien ka jong U Blei. Bad ka ktien ka jong U Blei ka pynkynmaw bad ka ong kumne: Wat pyndem ïa ka dohnud jong phi sha kano kano kaba sniew, ong ka ktien ka jong U Blei. Lada phi pule na ka kitab Salm, ka lynnong kaba 141, ka dkhot kaba 4, ka kren ka ong kumne: Wat pyndem ïa ka dohnud jong nga sha kano kano kaba sniew, ïa kaban lap miet ha ki jingleh ka jingsniew lem bad ki briew kiba leh ïa ka bymman. Bad wat ai ba ngan bam na ki jingbam babang jong ki. Kata ka dei ba ka ktien ka jong U Blei ka kren na kato ka kitab Salm. Ka ktien ka jong U Blei ka ong, wat shah ïa kane ka dohnud ka jong nga bad jong phi ba ngin pyndem ha kano re kano ka jingsniew bad kane ka pyrthei. Namar balei? Lada ngi la pyndem ïa ka dohnud ka jong nga bad jong phi, em, lada ngi la kohnguh ïa kaei re kaei kaba sniew na kane ka dohnud, ka mih beit sha ka shabar. Lane kan paw ha ka jingleh ka jong nga bad jong phi, lane ha kata ka action. Lada phi thmu ban tuh, ka sdang shuwa na dohnud. Dei namar kata ba ka ktien ka jong U Blei ka ong, wat shah ba ka dohnud ka jong nga bad jong phi kan pyndem ha kano kano ka jingsniew. Lada phi mut ban klim, kan sdang shuwa na dohnud. Kan sdang na dohnud. Lada ka dohnud ka jong nga bad jong phi ka khuid dei, ka jingim ka jong nga bad jong phi ka long kaba khuid. Dei namar kata, wat shah ba ka dohnud ka jong nga bad jong phi kan pyndem ha kano re kano ka jingsniew. La ka long ha kaba tuh, kata ruh ka dei kaba pun shuwa na ka dohnud. Ha kaban klim, kata ruh ka dei kaba pun shuwa na ka dohnud. Ban leh nuti, kata ruh ka dei kaba pun shuwa na ka dohnud. Lada phi mut ban thok ban shukor, kata ruh ka dei kaba pun shuwa na ka dohnud. Lada phim pun shuwa na ka dohnud, em, kan ym jia kumta ka jingim ka jong nga bad jong phi. Kan ym long kumta, ngin ym leh kumta ka jingim ka jong nga bad jong phi. Balei? Namar ba kam don ha ka dohnud. Lada u briew ba khuid ka dohnud, u khuid wat shabar. Dei namar kata, para shakri, wat ym shah ba ka jingim ka jong nga bad jong phi ba ngin pun ïa kiei kiei kiba sniew ha ka dohnud ka jong nga bad jong phi. Ïoh ba ka pynlehraiñ ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ym tang ha kane ka pyrthei, hynrei ka pynlehraiñ ha khmat ka jong U Trai. Dei namar kata, wat pyndem ïa ka dohnud ka jong nga bad jong phi ha ka jingsniew. Wat shah ba ka dohnud ka jong nga bad jong phi kan leit kohnguh sha ka jingsniew. Kynmaw, haba ngi leit kohnguh ïa ka jingsniew, ngi pyndem ïa ka dohnud ka jong nga bad jong phi sha ka jingsniew, em, kam dei ba ngin kohnguh ïano re ïano lane ïa katu ka kam, kaba nyngkong hi ngin pyndem ïa u Soitan. Dei namar kata, wat shah ba ka dohnud ka jong phi kan pyndem hangno re hangno ha kaba sniew. Ka ktien ka jong U Blei ka ong ruh hangto, ïa kaban lap miet ha ki jingleh ka jingsniew lem bad ki briew kiba leh ïa ka bymman, bad wat ai ba ngan bam na ki jingbam babang jong ki. Kane ka ktien ka jong U Blei ka kren shai. Wat lap miet bad kita ki briew kiba leh bymman ha ka jingim ka jong nga bad jong phi, kiba lap miet ha ka dih kiad, kiba lap miet ha ka kyrni ban ïa khalai, kiba lap miet ha kaba ïa kai kynthei, kiba lap miet ha kaban thok ban shukor. Wat lap miet kum kita ki paralok ha ka jingim ka jong nga bad ka jong phi. Lymne wat ïa bam ïa kita ki jingbam babang jong ki, kiba dih kiad. Wat lap miet ïa kita ki jingdih kiba pynsngewbha. Wat lap miet bad ki, kita ki jingbam babang jong ki, hynrei pynkyrpang ïa lade na ba kum kita. Wat lap miet kum kita ki paralok ha ka jingim ka jong phi. Namar haba ngi la kynduh lang kum kita ki paralok, teng teng don ki briew kiba ong, shisien lano te ym lei lei. Nga ong ïa phi, lei lei beit. Lei lei beit. Tiak haba ngi la ïoh shisien ngi kwah arsien. Haba la ïoh arsien kwah laisien. Haba ïoh laisien kwah sawsien, bad kumta ter ter ha kaba kut kylla long pynban uba kyrni. Kylla long pynban kaba kyrni ha ka jingim. Dei namar kata, para shakri, nga ong ïa phi, kynmaw, wat ym shah ba ka dohnud ka jong nga bad ka jong phi kan pyndem ha kata ka jingsniew. Lymne wat ym shah ba ka dohnud ka jong nga bad jong phi kan leit sha kata ka jingsniew. Hynrei ai ba ka dohnud ka jong nga bad jong phi ngin pynkhuid ïa ka, haba ka wan kata ka jingsniew ngin ïaleh pyrshah ïa kata ka jingsniew. Ba ngin long kein ki briew kita kiba lah ban ïaleh ïa kita ki jingsniew ha ka jingim ka jong nga bad jong phi. Ym tang ba ngi lah ban ïaleh ïa kita ki jingsniew, hynrei kynmaw ïa kane kawei, ba ngin jop ïa ka jingpynshoi da U Jisu. Amen. Haba ngi long kum kiba ngeit, em, haba ngi ïaleh ïa kum kita kiei kiei baroh ha ka jingim ka jong nga bad phi, kam dei kaba phi jop ïa ka jingïaleh, haba phi jop ïa u bymman. Phi jop ïa u bymman uba wan ban ïaleh, uba mut ban pynjot ïa ka jingim ka jong nga bad jong phi. Dei namar kata ïaleh pyrshah ïa kum kata, wat shah ka dohnud ka jong phi kan pyndem ha kata ka jingsniew, hynrei ïaleh pyrshah. Khnang ba phin jop, phin long ki nongjop. Nga ong ïa phi, kam dei kaba phi jop ïa kita ki jingeh, hynrei phi jop ïa u Soitan. Amen. Dei namar kata ai ba kane ka ktien ka jong U Blei kan ïoh ban suh thied ha ka jingim jong phi, para shakri, bad kumjuh ruh ban im ha ka. Wat nym shah ba ka dohnud ka jong phi kan pynhapoh ha kita ki jingsniew, lymne wat nym shah ba ka dohnud ka jong phi kan pyndem ha kata ka jingsniew, lymne wat nym shah ruh ba ka jingsniew kan pun ha ka dohnud ka jong phi, ïoh kan kha ïa ka shabar ha kaba long ka jingleh ka jingim ka jong nga bad jong phi. Nga ngeit skhem phi ïohsngew ïa kane ka ktien ka jong U Blei. To U Blei u nang kyrkhu ïa phi, khamtam lei ïa phi kiba ïohsngew bad kiba leh ïa ka. U Blei u nang kyrkhu ïa phi bad U Blei u nang ïoh ka burom. Amen.